Haswa ba pin siya ya kana video ko ba mynta tengah ai kuble ya pi iwei pa iwei bala ya simbenta ha kana ka online photo contest online arja atnreu bala pyniaid da manga LAWEI BAPHYRNAI CHANNEL tengah nga kentiu ya pi ya kitu ki bam job ha kana ka competition jonga te wanam soi ai lada pim job ru sisen ka singi pin sa job hi ha ki wei pat ki channel nomor ha ka jing ya kun ka don ka jing job ka don ka jing rem tang ba lada ngi job yin ya shukmat lada ngi rem hidin persang bet nomor ka jing persang hi kan sa job bet ha ka wei ka por nda pila simbenta ha ki wei pat ki channel